Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyotrip Integrated Territorial Organization ha kasantri ujumang araja apunrio kalapha da kajing tmu syaka National People's Party kabayalame ka Sorkar Meghalaya ban ai jingmut ha kabaydei ba ka ticket election shiteng samoy na Shillong Parliamentary Constituency Shalok Sabha habakran shikla pathai kubor uba donbok dakar u president ka hito uloong baka seng kasngautanat ya kajing terwa tiket ke NPP sya u Dr. DRL Nonglat ubadai u president ke Khasi Author Society ula ai jingmut ya ke NPP bakam dei tang ban ai tiket ha ke election Lok Sabha ya u DRL Nonglat Henry Devan Penrung no Haraja Sabha hadin balasong that no u Dr. Kharluki lada ke NPP kadon jingmut shisha bat yo i jinga ya kari bat kajat benriu ke Devan Penrung ya u DRL Nonglat sya Raja Sabha Ini kalian juga HITO sengkme mentagasi santrik menaimi arhanjar arpunrio ilapa yakni ka city office juga National People Party hakni ka city ka bangila address state president juga National People Party kapang gade halor ka jing ajmut lane rekente nomoi ki suggestion habi ade bat ka tiket jong kane ka Lok Sabha election ka banwan dane ka taka by election ka ban long shakal Lok Sabha haid dien ka jing khlat no jong doktor arki sengkon te hagani ka jing ajungmut ngi na kalian kaseng ngi la pensungu ba ngi stunat ya ka jing terwa tiket jong ka NPP syaka syai Dr. L Nonglat ibade i president jong ka Khasi Author Society te ka hangni ka jing ai ka jungmut ka jongi hadin bang na i ling ba kilat thai kumbor bangi ba kata ka seng National People Party ka long concern man itu no ya kata contain Khasi lane ban inclusion of Khasi language in the each other Henry ni one hakane ka jing ai jingmut lane suggestion pa ka ban khamba shushu ni kentu ya ka NPP lingba gane ksti bakan simkhia ba umdei ban ai ka MP ban yele election shaka ni ka MP election ka ban wan jong gane ka by election jong ta Lok Sabha Henry dei ban ai ka seat jong ka MP Raja Sabha ge khnang ba i Dr. DRL Nonglat kat katutau professor undan ha unshong ha po Raja Sabha dabe namar ba ka dei ka upper house but ka balong ru ka balong 100% ba in your ba Henry ladangi phai pat shaka Lok Sabha ga de ban happen ya khotun election kaba kan kamshitom bala injob ne la dimrem Henry ngina kaleng ka jungi ngisngo bala ka NPP ka don sha ka ta ka jingmut ka jingpur khat ka be i jingai da mata ga japin ri ban penrung ya ta ka kinten ka si ha ka khnit ka bapra ngisngo ba ka de ban terwa ne ba ka de ban nominate na i masum kot ka tom jungi Dr. Kharluki ba de terwa da ka si jong MP Raja Sabha balingi kran gunta nomor bangi tip shai ba upat ba undang shitom ban ya perkhat kemde umtai so kawai ru kai ga bangi kwa ban pensngo bat bangi la pensngo ru lingba ga ne kshthi ba ina kalian kasengi so dei ba ka NPP hi ke de ban terwa be da kata ka siet jongka MP Raja Sabha ye Dr. L Nonglat nomor ba ila budin ila ibala ya kata ka jing penrum ya kata ka Khasi language lane contain Khasi ban penrung hapo ka ye chadot baragani ka sithi kumban chukun mau shushu ndai hendre bangila songshit hendre nga kan mau ya to ko be statement dang shen lingba state president jong NPP ong ka ei ka bamlong lada ngi a suggestion bat ni terwa te ngi bu ya kan ka jing terwa na kalian jong seng bat ngi ko ai ban ishai ba hato sha kata ka ei ka bakila khlei ka bakila kran shupat ba kan urlong shanam te lada ka urlong bat lada ka yai dei tangi snow dei ban ai kan ka korwo lane kata ka shithi ban pen snow shaki ba ye Dr. L Nonglat hi don kam dia ka seat jong ka MP Raja Sabha jong MP Lok Sabha nomor ba dangla ka ba latikna ban ye kata ka badang haban yakun bat sokawi habaya dei bat ba kaneka Lok Sabha election gi ko ban ai jungmut ba ye ka Lok Sabha hai kin ai tiket kita ki parti men ki jongki nomor ngi i lengba gani sithi ngila mention ru ye ki katto kan nengot kita ki kerteng jong kita ki ba ya tre lambat ki te kai ka ba ngi sngo ban phar ko korbo shu padba ba phidei ban ya pitngor phidei ban ya suthu ba phidei ban i shai ba ladaka sarkar
lada kata ka parti NPP ka don chin jimut sha bat ka I chisha na benta kata ka judgment rio bat ka kloy ban yakun ban pinyo hadu ban pendung ya kan ka ichadol te ngikermen in kin satrwa ya kan ka seat jong ka MP Raja Sabha Syai Dr. DRL Nonglai lum kumta te kan kata ka jing terwa stage syai ya kata ka ban yakun na benta kan ka Lok Sabha election ya ka MP election ka banwan komut kan datang ka jing penbit lene datang ka jing penprabot lene kadon ka aka ka ba selendet ka beningim la ban sunthuk tendai la deki ai pat ya kata ka ban nominate I Dr. DRL Nonglai syaka Raja Sabha lene ban nominate ka komut ka pau syai ba kidon ka jing kle habe dei bat kata ka culture ka identity ka jongi ki indigenous tribe ki badana po jela jongka mekhlia te shwaban pengkut nomor ba balingi haban ban shushu haba yade ber kata ka kajing kwa ka jongi ba Dr. DRL Nonglai in yo ya kata ka sit jongka MP Raja Sabha nomor ba dangshen itho shaka Ministry of Home Affairs haba yade bat kajing penrung ya kata ka kentin kasih ha ka khnit ka bapra hangning la yo jubab badai halor kani kisithi gisngog dei ba ke NPP hi ka dei ban pha bat man highlight ni Dr. DRL Nonglai man shong ha ka shuki jong ka MP jong ka Raja Sabha tengi kermen ba kani ka sithi bagi pha ba nakalian jong ka NPP lang ba state president ba national president jong ka NPP kin sa respond da ka ba upai ba hun bat comment bat la ka NPP hi kamla man ai kani ka respond sya kababiang ta komur ka shong hapisia upai ba pinrai kuno pinpet kuno yo ka de jing tang ka jing pinthamil ne ka jing pinbet ba tang ne kubrishi bon shejar mo Muslim kubri hinyo tra Muslim kari kasi Muslim ka jela me kale abro blejiba